ka lamlenti village organization thainthenro lingyong serdiship kum shibanta ban penso tho ya ke nongshong shinong halo ka jingpenjot jong udroks ya ke imlang salang ka jingsynjor ka shongkha shongman kumjo halo kimat baide bat ka kot ka khia bat ka jingmentoi ki self help group hapo kalama jong ki village organization kalapnlong ye jing a jing hikai ni awareness program ha ka santarik uri saw araja r4r ha office aec thainthenro lingyong lendo ship hakani gesngi uba stai sing Kharbteng but uba a masenteng second oc jong ka maunga police station kila long ki resource person lapen chit ram ya ka te jing a jing hikai the kiskit halo ki jing e ki ba mi na ka shongkha kana but ki jing snew na u drop tabang iphai shaka shongkha ka shongman ini bang su thu ka jing khlain jong ka shongkha ka shongman ka jing khlain jong kilong ying kilong sen ka ne rap ya ka jing khlain jong ki mlang salang ha ka shno ka tha bat ha ka jat ban rio ka jong ka jing synjor shongkha shongman ka pendo ya ka jing su chungan ki kon ti ka pendo jing karmen ya ka lawai ki kon bat kapendoro sibon ki brio kiba dei banlong ki no senyang lanik tak productive human resources ya ke jingkiew shaphrang jong ka jala bat jong kari ka jong hi barkha kata ka issue ni lani karta ba ki khon samla jingi kilala ban shongkha shongman te ha topor ba kari india kadang ha hubok ka jing sashan jong gar ki phareng Auslam kat kendai spa atau kendai kasarkar phareng kelawara yakta ka an shongkha shongman berlatih kumka Child Marriage Restrict Act of 1929 bakat kum kami ka an labu ba kerta jong senrang kide berkenjo khat prasnem baki kempe bat khat sausnem hadien bang layo ya ka jinglayo jogari Auslam kat kendai spa sop kendai pat Kata jong senrang kani hi khat prasnem bat ya kempe pa kempiu sa khat sansnem bat hadien kato kani snem pat bek posnem hadien pat posnem khat nice pat nyo kopra ya ki senrang la kempiu sa khat arpo snem bat kempe pat khat prasnem bat dang hom ni snem upala de hopna Disember 2008 ka sarkar India hapwa ka jingilam jong prime minister jogani Narendra Modi lawan amen biang yakni kan shongkha shongman hakaba yakarta jong kinthero labu ba kini berkenjo arpo snap ba kisrang kini kenjo arpo snap ye kani kade karta ba ka sarkar kabu ba ki khon samla ki jongi kini berkenjo arpo snap kinthe bachra haswa jong kata kat komkan kim pade satya ban shongkha dikenal ya kata don arbenta udro legal but illegal belong ain but belong bomlong be ain te habang idi yaw ne udro kumbang abatai mene long kibrio kisutu aka chinsutu ni kamtam ni kina sinrang kimtheiru giladon gibabun hi menta kimut ba kin yo kata jing kemen kin lai ni jing kuslai kin lai ni jing jenjar jing mut jing perkhat kata jing perkhat barang kong jengki ndrei habakidi utu long tang katukan epo u ai jing kemen tang katukan epo open klet egi jing kuslai jing pi tang katukan epo andala alut kiken mau beng hai utu dawai ba penja thai ini ba penja jing kuslai jing ki perkhat ba kibiang ki perkhat ba jing le jing kibiang bat kim bakala rei ki we ki bape mangi bape ki ban de gitu ki badi ye iba ki bakala makipat kibiang dai dari ki bakala ru kiong ngabiang dai kata kade ki jing snyau jong gitu ki nong di te kumta kata kade ki jing batai jang shaphrang drok te ban batai shishu shaphrang ne drok kasedang gumno na ibarede kasedang nagabadi duma abadi duma bunsin hiu khna amju khamdi marwe ula bandi namar baye i kanuksa tharai na ipa ani haying gibadi ahmad tangrit adu dangret baki di duma ahmad
Tiada jing bom tip kena, kikuat ban man.